Ka khubor kaba baroh satellite ka Ri Khasi bad Jaintia ka la ïakren shaphang ka jingmih ka jingjia kaba na ka shnong Pynter, ka shnong kaba hap ha Pynursla Subdivision, ha kaba u rangbah shnong jong ka u Fullmoon Khongsdoh bad ka kynhun jong ka Village Defence Party ka VDP Pynter ki la shah kynnoh ba ki la bom ki la tied ïa u samla Trophimos Khongmawloh, 32 snem ka rta, ha ka miet jong ka 7 tarik u Ïaïong 2026, bad ba la wan buh ïa ka met ka jong u ha ka 8 tarik u Ïaïong 2026, kaba la song da ka byrni. Kane ka jingkynnoh kaba la pluh ha ki rynsan social media, hadien ba la mih ka lyngkhot video kaba la ringdur da uwei na u khynnah samla jong ka shnong Pynter, haduh ba kane ka la kylla long ka mukotduma kaba la thnem bha na ka jingmudui u kpa jong u Trophimos Khongmawloh, uba la tip kyrteng u Ned Nobiwei Khongsdoh, da kaba u la ïoh ban leit buh da ka ejahar ha ka 5 tarik u Jymmang 2026 ha Sadar Police Station. Na ka liang ka kynhun lum khubor hynne ka sngi ka la hiar kyrpang sha ka shnong Pynter ban ïoh ban ïakren kyrpang bad ka kmie jong u Trophimos Khongmawloh kaba kyrteng ka Dhena Khongmawloh. Haba sdang ka jingïakren, ka Dhena ka la ïathuh ba u khun u la sdang ban ngop ha ka kiad, kumta ka jingim ka jong u ka la sdang ban jot. Hadien kane ka jingngop ka jong u ha ka kiad, u la sdang ban leh da ki kam pyntriem, da kaba pan pisa, lada ka kmie kam shym la ai, u la byrthen ban pynmynsaw ïa ka. Ka kmie ka la ïathuh ba ka hap ban phet wir na sha kylleng ki jaka ban lait na ka tyrsim u khun uba la ju pyntriem ïa ka. La pyndih ïa phi ba nga to kaba trei u. Kaba nyngkong. Bad kane ka ïing ka sem to, ïa set. Ïa set u lok u jur men. Shi sngi ar sngi. Ngi la krim luid. La leh luid. Hadien ka sa chiang to, la pynleh luid na dong ha dong, to bret luid ka chiang to. La jot luid ka ïing ka sem to. Te kane ka ïing te mut kane. Kaba ïing hi la kmie. Ïa shong ïa sah em. Ba hangtai ynda no sarit shu ban shong. Ïa phet ïa to ïa phet wir phet sa kemhai. Kylleng sa u dong. Te mut mano ba kit khleh na kata. Aw ba rit hit ba kit khleh. Kaba mut phim sngewshngaiñ namar ba i pynkulmar na ka. Te nangta ha kata kaba no la shu ban sia. Kane kaba poi na pat na ka por ïa ka por te mut 4 snem. 4 snem te haduh kaba kut ka jong ïaid lang te u tro. Timos. Te mut ka ha kane kaba ïaid lang te u te. U mano uba ma, u mano uba tip na kane. Mano uba ma, u mano uba tip na kane. Ba ïaid lang te uta u Trophimos. Bad ba jynjar kane ka kmie u haduh kane. Te dei ma u uta uba. Dei ma u uta uba trei na kata ka kam ba u pynkulmar na ka ïing ka sem. To ban sei bang ma khon na uta BDP shim to ïarap to ïa sian. Ta khlem ïing khlem sem ka shu ïa phet shu ïa reh ha ïing ba rit te shu khap ngi ngai. Kaba mut na ka por sha ka por i pynkulmar bad phi phi hap ban phet wir. Ban krat na la ïing. Khnang ban kham shai ki paidbah ba sngap phi. Ha phet ïap beit. Shang ta shaba em phi ramut ïa hi e pynkulmar. Tama shaba em pat, shaba em pat da dong. Kham shngaiñ. Dong kham shngaiñ beit. Tama mut lada ha kata por ba e pynkulmar shaba em shang ta. Ta mut shu pdiah shu rangkang beit. Shiteng ïa jan shi ai kan ïa shi ai dur. Tang ïa phi i leh kumta ne ïa baroh, ïa baroh ki bahaïing? Tang kaba sni dei u tren dei na ka kmie. Ïa phi. Kaba ka pisa shu pan ma pan ka kmie khlem ïoh. Kumta mo. Pisa. Ka mut ïa phi. Long ka kata kata. Te ong i kumnon ba kane ka jong mut u Trophimos u in u la i bong symphang. Na kata ba sni u na la kata ka kmie. Haduh kita kita te. Wei te nu la symphang ïu. La pei phang re. La symphang. Kaba mut phi aiti noh ha ka shnong. Te in ban nu la kiar nu la kyrda shu. Na kata. Te ong khot beit ina to pyrkhat lem ko ra ma shnong ong. Ba nu la kiar shu na kane. Te to ïarap to ïa shan. Te uta ra ma shnong ro ko la ro ba bong ïarap beit. Ka shnong ka ai jingïada ïa phi mo kaba mut. Ka shnong ai jingïada ka. Ai jingïada ba ka shnong. Uta VDP ba ïarap. Ha ryngkat u ra ma shnong. Te mut na ka por sha ka por, buh shiteng ïa jan shi ai jan ik sir. Uta VDP ïarap beit. Nang shu phone la phone. La phone u e la phone ba rit ro kata mut. Kloi beit bong poi. Khlem ka jong long no tyngkai na kata ka por. Tang shu phone ta la poi. Te no u ne shi thmu u ro phi hu phi kumba la ïa por kata kaba sdang ne. Te long ino kata ka jong thmu u bong pynïap hi la ka met ro mo. Te ino kata jong ong u. Pynïap hi la ka met kane ka sa i pasi ar tylli kawei hangto kawei poh kut ïing to. Kumba la ïa por. Te no la nangta da ka wait ruh la u. Oh. Kumta mo. Da ka wait ruh la u bong trei na la ka met. U khyrduk duk ïarah u ong ne. Leh beit u kren ne. Ïoh shang ne. Ïoh shang ne. Leh noh. Haba ïoh ji ka kmie. Leh noh. Bapli. Na kumta. Da kata kata ri. Ong me haba ïa me shang ne kata mut tang kum kane. Tang kum kane ki ko lung ong u me haba ïa me sha la ka kmie pynjibit me tang kum kane. Ta la te u ka yang ta ba ka ïa ben u ta u bru nongwei. Bapli. Ba ïa kai sha la den. Ta te sha la ngok beit u ta u ïa kai. Te mo haba phai pat de sha ka jingshah kynnoh ka shnong ba ka bom ka sympat haduh ban da ïap. Na ka liang ka jong phi ka ïing hato phi sngew dei haba uta u khun jong phi u la leh kiba bun ki jingpyndik mo na ka liang ka ïing. Te hato phi don kaei kaba phi kwah ban ong halor kane? Na kata ka jong bom ba em u nong ong ba bom bad kyrwit ba tangon uta u VDP. Uta u rangbah shnong na kane da lei lei no mynjur. Ka liang ka jong phi ka kmie phi mynjur. Bynta ka ïing ka sem no em jong mynjur hi no. Hato shu tharai snew phi na uta u VDP u nongkit u nongbah. Hato tharai snew phi na uta u rangbah shnong u nongïarap u nongïashan. Uba long noh kum u kñi, kum u bah u kong ka ïing ka sem. Ntien tharai snew i na u poi jang no. Ha kaba ïadei bad ha kato ka sngi kaba phi leh burom khatduh ïa u khun jong phi. Te katkum ka jingong jong u kpa jong u ba um shym la ïoh ban peit khatduh ïa u khun, dei da lehse ka wan ka jingkynnoh ba ka don ka jingleh donbor da u rangbah shnong. Hato na ka liang ka jong phi, phi sngew shongnia ha kaba ïadei bad kum kata ka jingong jong une u kpa? Na kata te une u kpa long ka jong shu kharep. Te ba la eng ina ba u oro em rangkat u ha kane ka ïing ka sem em rangkat u hi. Wat bong hade en pynmih na pok kut ing nang ner u u dang ïoh um kren. Dang ïoh um kren na kata. Na la u ta u khian. Jaiñtia ong une ong tang hi ïa ro. Nu sia bro. Lane nu ïoh hi ïa. Ba leng ina ba nu ïa u. Na la u ta u khian no. Haba kwah u hi ïa. Mano ba khang, mano ba kian. Na dei ngi boi ngi ba deng rit eh. Ïa ngin lut ngi ïa da ïa ngi. Ha u ba la sien ba la rangbah. Ina ba leh ba nu da ïa. Mano ba kem na u, mano ba kynrup na u. Ba nu da ïa. Tia kan na u haduh kata. Trofimus, katno ngut shipara i don? Tang ar ngut hi. Tang ar ngut hi shipara. Long kumne ne mo. Shi lai ngut. Te mut ka uwei la khlad noh. Ta ba pdeng. Nyngkong ngi ne ba ar ngi ta ma khlad ba lai u ne. Te mut ka ne. Na la ngi ne ngi thei u rong ngok wei. Tait u ta phi. Ba dei hapoh ba dum. Te nu nyang ma dei te phi na ba u u ngok ba dait ba no. Ka shu ka an beit, shu ka an beit ngi te. Eno, eh si eh te ki mut te. Mut eno shu juai u ma leh u ngi no ngi no te. Nyang ma phi ba dait beit u nang nang ngi. Dait beit nang nang u ngi pat te shu ka an beit kau, kau, kau. En eh u nang tang khan ra lui u ba ïing ka te. No. Khlem ine ino, khlem ka daw. Khlem ka daw. Dep ïa kata mut pynkulmar wei. Ka kmie ka la kyntait war ban ong ba ka shnong ka la thombor da kaba tied kaba bom ïa u khun jong ka, bad ka la pynpaw ruh ba u khun jong ka u ïap na kaba bam ïit, bad shuwa ba un khlad noh la pynkit noh sha ka ïing sah ka jong u, bad dei hadien shi kynta ba u la khlad noh ha katei ka ïing. Bad ki jingkylli ki mih ba hapdeng ki kyndon aiñ kiba la buh da ka shnong, ba ïa uno uno uba ai kiad ïa u Trofimus un hap ha ka kuna kaba 10,000, pynban ha ka miet 7 tarik u ïoh kiad naei, kitei ki dei ki jingkylli kiba mih na katei ka kmie. Mano uba ai kiad? Ba nang noro ba ïoh u na kane ka kiad. Ha? U ïa kum ka kmie te ba nu. Da biat ite nu nyang mai. Na kata aiñ pat hapoh ka shnong ka thaw la im ka kyndon. Uno uno uba ai kiad na Trofimus ngat u 10,000. Pynsia ba i hadien mynta poi ka jong masat noh Trofimus. Na la ka jong im. Mano ai kiad ma kane? Mano ai kiad? Ita tang kata.